Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Style away go, she don't know my name now. Style away go, she don't know my name now. I said bailalo, I said bailalo, I said bailalo, and we dance. Style away go, she don't know my name now. I'm like ควรsamla chok snong smith ba headline nak banta kani ke election ka bansawan ba uno kandidat uban chop nakani bana kalyang chungi kinong snong chok kiควรsamla chok U President Jongka Seng Samla Smith Pelun Mining Milim ngap ulapan pau ke jing sok ya halor ke jing mambiang ki jaka kilanmen bat ki madan yele kai na kabenta ki samla ki ba angnut ban pen pau yela ka jongka sap ka phong ha ka jing kren bat ka Batisi TV uba mining milim ngap ula ong ba ka snong Smith ka ba kadop hado arspa tali ki snong ha ka ba ki samla lot ki bedang khi dang san iju kilanmen ha ka stadium ka badan ha ka snong Smith tang ba ka baret nolor ba kani ka stadium kam don ni ka jaka kaliang jan ka jaka sum ka pankhana bat ki weide ki jingdon kam jong ki khna ha ka bai dei bat kani u head coach jong ka kendra hyper martial arts suba penne bor melim ngap ulai thu babun na ki tiar le kai uju penlut hi nalade bat ongru babun sin kani ka bu jing e bha namar ka jing bamyo jing yarap ha ka liang ka pisa na ka banta ban kintiu ya ki kam le kai sports jong ki samla te halor kani ka sngi sungun ai khublei ya ka Batisi TV ka bla kloi ban ya terangkat lang bat ngi hani ka sngi ka ba menta te na kalyang ka chungi kum ka Seng Samla Smith Pelun apadang bangila kit ya ka lengkor bat ka ciat lenti chungi kum ka kam abangila persyang ban telun ya ki kam ngi sibun ki ching e habide bat ki khon samla saudong sakun chungi Snong Smith ba khamtam yakini ki than hi ki ba marchan barok ki ba hap bat ki ba kudup lengba chungka Snong Smith hi ka chungi te hapreng ka ciat lenti ka chungi sibubun ki ching ut lengba ki khon samla habide bat ki kam sport lalu ki kam lek kai football kickboxing martial arts bat kumta ter bat ngimla ban len baka Snong Smith kadai kawi naka Snong nadu ki por ki ba mensyua ka balak ban penmi sibun ba ki peliar ki khna lek kai leng ba kani ka than ban wanra ya ka burom ya ka celahi borok kawi bat ngimla ban len habang apet ya ka history joka Snong Smith bak Snong Smith kala sai sibun ba ki peliar bat dei maka kawi naka Snong ka bala represent ke balak phak leng baka Shillong Sport Association ban represent na sabar chongka Meghalaya hakatu ka por ka patdon ya ka I League kemut bakadang dei ka Karini Kop bat dei maka ka bla mi khmat nokong du na pleng kisnong ban represent ban yasimenta na ka benta ka burom jok snong ka celahi borok kawai bat nadu ki tei kisnem ter ka Snong Smith kam syamla song thaj habide bat ki kam lek kai te hadu mata kini kisngi ke bamenta bat ke ei kum unong yalam jongka Seng Samla ka ei ke bangayu i bat sngau khia hadu kani kisngi ke bamenta kalong ba ngisyam ching e sibun bengnya lek ban kentiu ki khna namar ka ching bom don jungi ya kamaran lek kai ka babyang namar ba sibun mi ki ching e abakum kinong kit kam ngila persyang ban wanra ya ki tournament ki bakam he ki ching lek kai ki bakam he ngiu i bat ka media hi brok kawai ka cela Meghalaya hi brok kawai kasaki bahabangi pelong ya keturman tak bakam he ndiat lu kisaki ya kecing it jongki nong snong sakani kathan ya ki kam lek kai sport bahadu ba mengenai ni persyang man pelong ya ka cing lek kai ba kam ngim simlala ban pengiam su akatai kamadan bat kan madan du kam dai ka bombiang ka cakaru kam dai ka ba kam he la se bengin pelong ya ka kecing lek kai bat kaladon kecing ka bakra ba kinong pit kai ki hap ban kiu syaki post elektrik bat kumta tetes suduki se kibodon marchan jongani ka madan bat abakum kata ka benta abang ngila phai khmat syakini ki samla ki ba bunsin ki ut kacing bat ki nak benta syangi kinong kit kam kum kinong kit kam khmat ngila persyang kat balak ban yarap nak benta chongki nrei bat kata ka ka baki dawa lani baki don kam ngim simlala satia ban penbiang bat ka bat ka baki don kam nak benta ka cingyat ke chongki ya ka kam tena kalian ka chongi kum ka kinong kinik kam ngidap dak kacing seu khia ka bakrau let's say ngila ya bun teli ki snem
nadu ka cing sancar ka sorkar ka babun teli ki sorkar bat nak kalian kecungi kum kinu kang musim ladon hok lani ngemdon kanu ka bolong negatif lani ban persa ek kurman namar ngidon kam ek kurman has ktib bat asenda kecungi bat ka ka bangidon kalong ba ngi persong ngidap la kecing sau khia ka bakrau nak benta kani kisnong bat nak benta kani ka thanyi borok awai bangin yo no ek kamaran ka babiang khang bangla ban kentiu su ya ki peliar ki badon lang ba cu kisnong bat kham tam hi ya ka thany borok awai namar bakat no ngi thrang nak kalian cungi lada nak ki bor ki bahalor kem sim ladon langkat lang bat ngi kalong ka kam ka ba than bat ngim dai ban ngau thu bakla bat ka cela me khala hi borok awai ka ngau thu balada don lada ka snong smith ka don ya kamaran ka babiang ngila ban lum malang ya sibun mut ki khna elaka ki badon lang ba cuni ka thanyi borok awai bat ngimla ban ngau thu bakla ru ba ka me khala football player association lani ka shlong sport association balada ka snong smith i ka don ya ka ni kamaran ka babiang ni bat kala pensuk sibun nak benta congki ban penya ya keturman ban pendon kam ya kamaran khnang ban pelat kecing ban khia nak ta congki bat kila do ban pendon kam ya kane kamaran kumcu bat abede bat kane ka benta ngi sibun ki khna elakai bat ka basusi ka bat thang man sim yang aku munung kit kam bakmat cong kasnong ba kalong ba ki khon samla cong ni kasnong bat kani ka than ki las dang bandu man sim no habide bat ki kam elakai nakadaw bangimla ban penbiang ya ki madan elakai ki babiang bangimla ban yala meki namar kacing bombiang congki madan bat halor kane ka benta ka ka bangadon ban phai khmat syaki bor ki bahalor syaki celahi borok away nadu ki pat ba ki riu football om tangi ki bor ki bahalor ki pat ba riu football ban kersan lem ya kacing non kam kucungi habai dei bat kane ka benta la ka dei ka kam sport kacing lakai football la ka dei kane ka kickboxing bat om tang kane ka kami lakai football bat baka snong smith ka la ban lum ban langru habide bat kini ki kickboxing ki martial arts bat om tang kane ka thain nadu ki maureng keneng sor kham kini ki snong ki ba marcan marpar ngilala kini ki khna kini kinu penya ki basim ya kane ka benta ki la ban lum ban langlut bat ngiui bakila wanra ya keburom na ka benta ka cela kari india hi borok away ba habide bat kini ki khna boxing ba dang men na kani ki layo banwan ra ya katakma ksiar ba katakma rupa nak benta ka burom bar kecelahi borok away bar ka ka bangasu khian nak benta ka congki kalong ba kum kinong kit kam bakmat ngasu sa nut bat ngasu pang nut ban kit ya ka kam larangam la ban yarap nak benta congki nrei kum unung kit kam uban hab ban belas ni ka ka bangin phai khmat nak benta ka congki kalong tang kecing duai bar kecing kit bok babun sien bangim la ban yarap dak we par kala ka henti habangim la ban train kat ba idon kat ba keyboardan ki bahalor bar ka ka ba ngadon ka cingkat pat nak benta ka keyboard ki bahalor kalong ba habang idon ya kamaran ni leka ka biang ni ka stadium ka biang ni ba nak leng chong ngi syakani ka than la se ba ka sapoi ka por bangila bandon no ya la ka chong ka association la kalong ka kam football wat la kalong ka kam kickboxing bat kicing leka ki ba per khang ban suk ya kecela mi khalaya hi barok away bat ka ka banga sungu khia halol kani ka benta kalong ba bun sin hi naki minister ki badai pet ya ka sport kalong ba lada job minister ubadai na karo bun sin hi ki development la khamra no syakaro lada job minister ubadai naki we bagi than bun sin hi ki khamra no syaka than bat ka ka banga don nakani kalong bangam kadukti yanu inuru ka banga sungu khia halol kani ka benta kalong ba kindong kit kam ki ba khmat ki bor ki bahalor ka cela mi khalaya hi borok away ki tip shai ba ka snong smith bat ka than ki ba martan hi jongka kal dom kam kerki ya ka madan ni ka babiang bat ka stadium ka babiang khnang bengin la bat bon ra lu ka cimentoy ya ka cela mi khalaya hi borok away namar ba ka snong smith ngidon dak hasan kilometer na po Shillong bakamut ba hapo ki sorba Shillong bakim don syu ya ka caka lane ka babiang ban sna ya ka madani la kai football ka babiang lane ka stadium hanre hak bede ba kani ka benta hani ka Snong Smith na benta ka than hi borok away bana ka leng chung sim chu khima ula ai kelut mesim so ba ya kani caka rengkat ka cing terlang ba ka dolba Snong kumta ngai ba ka don ka cing kerman ka bakrau lara ki bor ki ba halor ki pai khmat no syakani ka kam khnang begin la banlum ban ai mesti mingi kum kinung ket kam na ka benta banlum malangi ni kun samla ban om pendu cingkermen no iki namar kum bolong menta ngi isen ai palat iki bakil asdang bendu mesim no namar bakum mingi kinung ket kam gi bakwan ngimla banyalam iki na ka benta kicing bombiang kamadan bat ka ngakwa ban itu sya kecela mai khalaru borok away bat ya kribol bahalor ruba nakaliang cungi kum kinong Snong Smith ngi persang ban sna bat ban form ya bun ba teliki academy ban lum malangi ki khna nak benta kalawei ke congki mar bangitip syai baka sport kadai kawei nak kam ka bapen prat ya kecing mucing perkat ke bawan ra ya kecing sempang
bat ba wan ra ru ki bor met ki bor phat ba jing start ka jing champang ki ba buon ba ka kom bat ka ba pen phlang ru ki na ka benta kalawe te ha bai dei bat ka ne ka benta bat akini ki banai ki benwan ru na kaleng ka lawe sport angkol syara club ka we na ka club kabala bami na ni po smith kabala register kabala don kat ld bat ka korban bat kabala itu ru lengba ka neru kendra shillong bat bahkan pelong ya ke cincit peliar ya ke women ban represent ya ke khulun dia ka balong ka nong ba deri bat alo kan ni ka bentang su khia sibun namar bangim don ya ka mana ni leka ka babiang le si ngala ban bah tang cing praktis le si ka la ban kata no ya ka cing mensau ka cing mana ka benta ka chungki ba abangi kwa ya ki friendly match ni ki teding ki bakhambiang ngihap ban penongkam ya ka madan bar ngihap ban wai hang tei hapo madan pulu kabadon tang makahi kamanan kabakhambiang habede bat kini ki than ti halol kani ka bentang bancur bat ngasu khiang ngasu kepat ki bual halol khun samla chok snong smith ba headline na ka benta kani ki election ka bansawan ba unu kandidat uban chop na kani bana kalyang chungi ki nong snong chok ki khun samla chok ni ka than bak snong smith bangila don kam ya kamanan football elaka ka babiang bat ka stadium na benta ban kilan met kini ki khna elaka kickboxing martial art bat kumta ter khnang bangla ban lum man lang ki bat bengenang kan tiu su ya kanam ya kasap ke cungki ke bakidon bat balonra ya ke buram ke cungki cela bat lengba ke cingdon cungi ya ke madan ke babiang lani kani ke stadium bat kibol bahalol kemdai ban sengutu bakla bangin laj no ke cing tan lani ke cing kerpat ya ki nakapor syakapor kenang bangin la ban yeng halaki cungki kecat habang ila don ya ke madan ke babiang ke papaka bat ke stadium hi berok away bat aksya bangan penkut ya kini kalong ba nakaleng cungi kenumut kam bakmat ngidap tang ke cing sengukia nak benta ki khun samla chokani ka thani barok away bangi ngi barok ngitip bak snong smith adu arspa tam ai ki snong ngi kedup bat ngilum ngilang hakane ka madan bat kini ki chaka nak benta ban kentiu ya kasap kapong chongki khun samla nak benta ka lawe ka chongki bat ka ai ka bangadon kalong ba tang ka ching sngo khia ngakwa baki bor bahalor ki riu it sport chong ka chala me khala hi borok away kini don rangkat lemat ngi kun yo so ya kane kacing so khia kacungi bat kacing don rangkat bat kacing don kam kerki kacungi habide bat kane ka kam sport lane ki kam mi lekai hi jong kane ka than hi borok away le se na kaleng chunga kum unong kit kam ba khmat cho ka sang samla ngam kwa ban pi cheliu lani ban ngam cheliu ki ba la lek no ngakwa ban phai khmat lani ka bolong positif bet ya ka phang kaban sawan nak menta kalawai cikun samla bat kasdong hi borok away bat kum kinong kitkam kiba hakmat hi ngila persang hi kilat kilenti bani kenduk yaki minister bat abangi ya yaki minister bun sin hi ngihap ban kencok ketien bat bandaya selok bat laucong UMLA nak menta kacindon kam coka than bat ka konsumsi hi hang ne po ka cakak bagi don hang ne po snong smith bat nakalang cong UMLA hi bun sin kum unong yalam ngi ba udon hi kacing so khia na ka benta kan dikakam ukwa hi bania torolang bat ngi na ka benta kan dikacing don kam joka than bat ka gentien ka ba lese icupen sngur kolong ba ka don kam bat ben persang hi kat bala anrei ka ei ka ba na kaliang kacungi ngimla man simpang patat aduk ini gisngi ki ba menta kolong ba ngim sim latip ka ei ka da ka ba pen sim cing na ka benta kacong i lese na ka benta ka surkar celaru bengin yo no ini ka madan ka babiang bat dei halor kani ka benta bana kaliang kacungi kum ki nongkit kambat ki khun samla chokani ka thani borok away ba ngim kwa la se ban kadau ti ni no batang kawai ka ching ngoi ka long ba ngin phai dien ngin phai sakmat ya ka ka ba ngin cham bat na kaliang kacungi ka long ba la ka dei UMLA uba menta lane unu kandidat uban chop akane ka election ka bansuan ka long ba kani ka dei ka headline na ka benta ki khun samla chokani ka than ka snong smith hi borok away bat om tang na kabenta unu kandidat uman chop akan dikacaka nrai na kabenta ki bor ki bahaloru bat nginem syong klik ti na kabenta ka cinon kam chukni kathan bat ngin persang hiru ban lek kendu bat ngila hakni ki benai ki tayo ki bladep ki snem ki bladep kala don ka cingkiran bat ki bol ki bahalol hanrai lese habak kam kan pak long ngin nang yai persang bat ngin nang yai pen snow bat ngin nang yai pen i yakini ki cingdon kam nak bentahi kini ka thani bukroi bat ngikwa ba kacing teralang hi kibor ki bahalor ken long kat hi baro ba long habide bat ki khna elekai nak benta kini ki khna elekai football ba man kapori habide bat ki academy ki don hadu komba arspa tam ai ki ba one practice te kumbangilong mata namar ba nadu ka lawe sport club ka regional academy ka badan hane po smith
kidang pen sange lut mentai kini namar ba ka ding don ka exam nak menta jong ki khna bat habede bat kini ki khna ile kai bat habede bat kini ka kickboxing martial art ki don lang hang ni ki nong yalam ki ba khmat le se maki ken batai kham ne habede bat kini ka benta te bat ka ai ka ba kum nung ka khmat kumut bang la don bun ba ngut ki khna ile kai ndai nak menta ka ba kham ne bat jong kani ka ngut ba ngi don kat lang ne ya i mesta pen ebo melengap ubelong unong yalam nak benta kani ka kickboxing martial art ba le se un batai kham ne ha benta kecing yat lenti kecing u bat kecing lane kacing don kam nak benta kani ka snong bat kathan hi borok awe bun tli kirtri teng lawan represent ya kari India la sausen te asin ngayo laisen ngayo medal sisien ngadu medal te kibun hanane smith bai la kai kani ka martial arts nei ni hang nei smith ni la kai kickboxing bat ka muay thai te ni la kai bro autlei te kibun hai khna nei kibun chu ya ong ro ki don hadu shi phrapungut ki balawan register bat de khen ki barim ki lai bun pha bun sin ki barim ro bun ki bladu chikmen no la du no bun la ka rom la chu te ki khambun ki beduk te ki nong kacaka la ka ru ne kam na biang pha te ka ba ngile la ka man ka porte long ka sokal ta prosang hi ban le pha te ban long ban ya compare ba ka we ka state te ka polong nyen ra te chika practice chungi ro kana kam pha kacaka ba kham gede bendan ka chiching room gede bendan te kacaka ro beret man le ka tang spung la khami long hira ban le ka pha ro te kata kacaka ka beret ngi practice pha gitu kaliang khna we wan hang nei nadu na molai nadu west nadu east bar khoi kaliang sut mi khala kila bun wala kai nei namar ba ngi khambeng krum mi le kai nang smith namar ba bani ong namar ba ngala khamne nadu musa le kai la kham yo bun experience ba la ka we ro ngala pas coach la long instructor ban spas man kanai te de ngi nang nei ro kacaka ka beret tang ba ngi le kai ki khna ba represent ben ya kari ni la don hadu khadwi ngot khadwi ni khna ba represent ya kari te kata ro nga kermen hi ba nang khmat ka sokal kan le khan le khampha te ong ro nei ro body bobet international awan kliang nei ro awan la kai la bun sen hi la awan la kai la yo medal in tamolong kacing yarap benong ba benyarap hadu kata benong benyarap full ngi sponsor na du katir kata ngi klem dan ba yarap ngi pelut he na pisal chong te kacing ngi shui la kai ro cing yo mesim sprolak benong ba khmil ten sokal te inda dan hi da kata ka ho ma nget na nei khmat next year ta sai kermen he ba sokal kan don show ka kacing change ma namar ba tasniam kala change la krai la bun ha te kermen na nei khmat ta kham biang he trai ada ru player international ngalawan mi khman akari kumbalai sih tama te sisen ngawan ha Nepal aja khnai dengan gold medal pada sisen ngawan sha Italy World Championship lam yo nai nga ram tang ha quarter final na yo no dan rang number 10 macam snap te om tasnam wana swan ha kan Indian Open second international tournament dengan yo silver te cakum bang asyam kumut ba hoi ka sarkar kan ami gisnam kila kham pengkelahi kila kham le bahai kila kham fokus hi re mah wala kataru ngi khmil ti ba sarkari kan kanang kham ba simkhia susu hal yang ka sports baro amne tang ka sport hal pulai puti kembang im ta kebor mah hi kan jui long lai sinai mon pe chna te long ndai tang ka sports ngam dai tang bong ha ka sports na ka leng ai de hal yang ka nong no kan ka cultural na ka kaliang ka peliputi kaliang ka infrastructure kaliang ka strok sekian baro ngit sarkar kan nang le bhasu ini sman barangwan khamtam ha ba de kran spang ka jing la ka jungi hang ni ni kendu jing e sibon namar ba ka jing la ka cakal la ka long ka barit ba ka cakal la ka long ka ba arem kan ka yeng ka aslam pada kawai ka tolat ni medan jing e ba ki tolat na red bopli ki kan thai bopli ka jinjing rum kan medan te ka jing e ngi ken te wala kata ru ndai ni nang ai mesti miki bakin nang wan terus perang de wala kata kim du cuman ndai apa ki ya perang ki la ka ki praktis ba ndai ki pan ki wana ban kita ki to i patiang ki basong bang mo amat kemir kim bala kalang ku pene bom lengap la ai kemat kem sim ki kana ndai tang kemat kem sim ndai ki la ai ru la ru ban ai teng ki beduk ki ba simji e bopli ki la puntuna bai banai la teng im sim bai banai te kalong ke ba ngi la tres tom hi la dak
la kamit kam sim ka jong hi le se la ka jingrap chung so kar shu kanang ai sim shu i kan ba inang la shu ban le ban pekiu mo sports ban boy le se ha ko sing wat la mo kembang itu ba kickboxing bat ka Muay Thai ka Arung Olympics le ba 2028 le se nang ne nas mi la pen mi ki play Olympics ba nim da ke mau sini ban mi ban pe perkhat mo ada sokar hi ka pe mi mdai tang sokar le bo ro kham tam ki nong amle ki ba mi nang ne ki ba ne than sini ta ki la ban push ban mara ya ta ka infrastructure ba biang ana sports ne la ka rang puli puthi ne smith trai shibut ne ngi jum toy ne than kham tam kumba shakali kalan smith sining lan kumba tak spat lik snong ki ba depend nak smith bun ki ba la ka na du na jongsha na la lom ru ki wan te le se la don ka ba biang te ki lu ki om sim ken la da bo pli ki wan ada jangan te jaka bom biang toilet umdan ka cincin umdan ka kamera sum umdan te ka bu ka production man ki te tang kata hinga ngi sikamba ka jing le bahasa sekarang ngi menta kala incentive ngala cikman sikadai ngala don ka musim menteri stom ru bangan nang ra shu kita ki kusnam tam ngi la ni si perlok ni la ya I'm semi way bang mentas nem yo incentive kata next year nginang yo shoot nginang tris tom shoot kan bang mara kana kubrom kumta kumbang makane ro me kumka national games kami kala ji ka klem da yo ta gold medal mo te lese da arung sangi pada ka kickboxing Muay Thai kan rung am ha ka national olympics ka national games am nangit skamba nyim dunai kemela kumba arpautli medal nya don shibun plet bobet tambah lese dak jing arab jumpi yaki infrastructure babiang kum ke cakala ka iklan babiang ta kum ka tiar jum eteng lese kita ngila wang ra le flashbun ki ya pi bapet ta sobha kum ta ki bosong hlor nya kerpa pi bapin isnailam man pelam lese ke jun kam lese ke jisnai jumpi kalong ka sigar kru yang ipat ikilong den jungi ki kun kiti ki ban na den jungi ki persa jungi ru kin lese kin yo ka jim toy ya kata khabide he bucing lakai te kedon sibun bangi tekuk na kaliang ba bun sin hi ngi hap li krong bani lakai te ho ka sukal mata la al sin kal ayaram tong ba long ba kambun sin mi hap ni krong te ngatrai na kaliang MLA na kaliang sukal ada kala ban yarap ni hakar kom bade trai ngi khna ngimda do medal hi na bani lakai ngi yo khamhaแต่ก็จริงดูนะในสมิธบัญชีเป็ดนักเรียนฟุตบอลนักเรียนกินจงีขนาดมาร์ชอาร์ตก็ดูนะช่วยปุ่นเนี่ยมีดนกำนุตั้งคิดเตอร์กี่บ่าวงี้เป็นแหลกการบารุมีดันแต่บันไดเข่งแบบคอมเพลบัดกี่เว่กี่คอนทรีกี่เว่บางงี้ฮับบัญญาไฟต์บัญญาดอนมาแต่งี้ฮับดอนทัวร์นาเมนต์งี้ฮับบัญญาอย่าคุณประชาอย่ากินเสียกี่ยุโรเปียนสนั่นกินเสียกี่บุกรักขัดกี่คอนทรีบุพเพแต่ก็ลองกับเอะน้ำมาร์บาMaki ki biang ha katir katar ki biang ha nadu doktor nadu kecing small ban take care ban treat ki kena lakai kalau hadu kata kecing basken tengi ban khat ngi tak nei lakai prakni katir katar ndon ra tengi du cikmen sai te dalong kabala te iki MLA la ne sokal kan ban pek khmi mata mo ta kala ade ko por ban ya ban long ban ya pen ai ba ni day ben change no ndi sudah melong kecu mal ngi expect man kapol bakam mikhalaya kan expect ikna lakai ban poi olympic ban poi ban job ta ngi no ma sudah nice kmat ada dem change na du mata try nem poi sudah change no te to persang try di ban persang ya kenceng ba kosokal ka di ben la ka di ban wan kmi ban pech smith ban pech dak kmat lacong ba kikna lakai nang nai kila bun sia ki betebet bat ki ba bersedang banyi imcian akan ekspor so tiada deken ka sokal kan yarap kamha try ken bun bagi kena tungi lai ro kin light ya kam snow namar ba pertim ta bun bo snow sha du kata ta na du drok sunduka kiklung na du dangrit nrau news nem ngalai oi kila idi la sedang mendi secret la kila ai yangi ba ko kham tam sikmat try maki ro kin kwa man buat nuk sai ngi kan te katil tai bar khot ngaplut hima nak salah chong te namar ba num don cikmen su te ban api sokar hap man plut hai na du sikato te ka scholarship no padyo te de sedang yo mta scholarship ke tang ba long ba nga pelang pisar du musa te kala sulang te kala thilu hi kitar repet kitar bungkop tang ba la pui dikila kai tir
hak bay de bak kacing sim bay banai te ngi sim te ngi sim san spa am to tang ba idon ki bro ki bala san spa ki asan spa ki don ki khna ki bubun beduk ki bom air ki don tang ma ngasha bet namar ba ki bun hiba ki bodon ki batrang ka mesim ngasha bet ki don ki cacit khna ki bisuan ka ki la pet no ki don ki bitar tang ba kambut sien ni te kambut sien ni te kacing mi nang ni te long mun siong bay banai te yo e ka no hi takat bercu lek yawan tang lalut kai tang ben pniang ben lek yawan tai ken bai kali bi ken the berokhat mata ki don ba wan kham wan rikolol ki don sapungut masling he ken the bat senang ki bawan tibit ne te ki don beral al tele he ki boxing ber muay thai di plial juga Smith Sport Club hidup lagi cing suki kalau ke boy de bat ka madan ni lekai wing page ikan ni kemadan yang share kan kemadan lah selamba bila sedang mensna dari imat lah apa kutelik senyam gula leno ki kemsem lah ben pendiap ikan kemadan dari kasuyang tang kumnik ma pi mata ban nakaling ci ki plial ni sonduk ki cing ke suduk cikan mem ke bakrau ke wing page ha kaling kemadan wing page ha poliul kan kemadan ni sidap dap portalang ke pum te ni subu ya ka cikerpat namta kinong kinong khmat ba kin phai khmat lem ya kan ni kathan ke digawe kathan ke ba ta se ya babun ki player ba pitip ba PUA ba nakanika sinong ke chungi ba nakanika than ke chungi babun ki player ba persen kami khalaya buat ya kari na kanik sinong ba ke chungi te kung player ikwa banyang nut banginyo ikocong kamadan ke babha wala da kamdi ro da ka stadium rei banyo bansing yotof namta banyo kamadan practice nama nadu sliam kipor ngiwe kamadan kamkela hadu kinai kisngai ibamta te ikwa no banyang nut no bagini ki sliam kebenwan lamba kini ki nong ikhmat ki chungi bakin don kata kemensim ke bakeluit namta penyaram haba penyo ikamadan babha bat mana kasniam ngikung ki pliang chukmi lentai banawi sniam chui sniam baka smith kanyo no kecong madan ka bakhamha ndai kata kadi tahapo cing khot snow chong ki plia ndai kimla ikabanyo ikatamadan ba kum ki pliar ki angnut man la kapor man la kasnge nama kubun ki pliar menta ki imcia da kecing lakai football te na kata-katau ngi kwa penpau la ya ka sorkar ne kinong ikhmat khamtam na kan ikathan bakin dono ikataka mensim chung sngo ti snolem namta ki khna ilakai hakiling penta borok kowe